Kejingkan thok jong sembut menteri rangba ka jela uba Preston Tensong haka khat khandai tri ukula lingkot arja arpusau haka baya day baka jing dawa jong ka Voice of the People's Party da ka baong bagita ki Ophisar bala syong that gila bandon ka jing day baya jan bat ka VPP kam sam la penbitar ya ka ninga seng halor kini ke jingkan tho uba Preston nakaliang presiden ke VPP uba Arden Miller besayo mai ulaang balada don ke jing bakla ke VPP ke kloy banyatai bat ke seng NPP kumju yo sembut menteri rangba ban ang bagi Ophisar ki basong that ki dei ki balong laj luj ki badon ha ka kam ne ka service nomor kim la ban le wat lada don ka bamsap ni ke jing le bi an bat ne kwaro kindia ban kan tho ya ke jingkren ke jong u deputy chief minister u balakren klung khna kerdan ke jong deputy chief minister banon ba kita ki langot ke officer de se ki la bande ki bahi ki basen ki jong ka Voice of the People Party na kwa banon de ka Shah yo deputy chief minister palada ka dei ba uta u officer u dei u bahi u basen jong u deputy chief minister nin shin ya ka lat kan ti ban ya da ya ka ho ka jong yenu yenu yeki officer nama ke thong ke jing klong bangin nam ala baka Sorkar kan pen ya ka por badru bangi kwa bangin kren khamba hakini ki sni ki jing hi nin pen shai khamba ki pai ba ya ka jing pen bor baga jing thombo jing ko Sorkar te kum ka risen sha pai ba ya kentu ki pai ba bangin pen ya ka por ka jing pai ba bangin mi renti ba ka jing ke jing ka mungil ong nadu ka sni sang klong ka jing ki ka bai jai ka jing ki ka panam don kono ka jing kumar kumba ladet bani ki hakini ki panai ladet ladki kwa shisha bo pai ba on tip ka jing shisha sa hise ka Voice of the People Party ka khot ya ka jing pai ba ya kini ki nong lam jong ka NPP lani hinu ki dan ni ka party bagin wan chmat ni kren bin pa bin line pa line ya ka bani ki rule ki badan hapo ka Lokayukta ban pi la ka dei ka jing pakla ka jing bagi shipping hi lani la ga dei ka jing shisha ka kum ka kan ai bakin dondu ka jing kran ha ga bli ba ka jing ki samla puli ha ka jing fu jong ka Sorkar ban penlong ya ka CUET ya ki undergraduate student ka sengla shim khya ga ni pen kre ga jing tho ban tho sha ka Sorkar ban kli hadu kanu ka Sorkar kala pen kre ya ki testing center nakamta ki undergraduate student bala ka Sorkar kampala ka seng kan dawa bakin pala pan petrikam ye ka CUET nan taki undergraduate student nawar kani kan ktajur ki samla ga jing ba ni tip sha ba bon ni ki samla jing tandap ye ka class 12 kin drop out ye ka jing puli ga jing ki kinamla ban tho ye ki exam ki test ki siwi ba ki jala lingba kani ko khobor na karpa ki pa ba bala kin tujur yang ni yeng hakani ka thama yang ni ya rengkat klaim jing shete ye kita ki jing bini bo jing Sorkar da klenti ka bajai ban job ye ka thama hagali jing le